Ka jingpule na ka kitab u Isaya nong itu lupa, kalendong ka bahinyo ka dukhochipho hadu katsao. Sashisien utrai ulakren ha u ahas. Topan kadak na utrai u Blei jumpi, ai kata kanjil liu kad kanyamra, ne kan kenjang kad kasun beneng. Henry u ahas ulapai ktien, ngan om pan bat ngan om tinju ya utrai. Hangta u Isaya ulaong, do shashkor menta ko ying udaben. Pimpat nya ban penselia ya gibriu, hato pin penselia saya u Blei jongaru. Te utrai hi unsa ai kadak yapi. Kadei kane, kawai kathei soti, kan sapun bat kan sakha ya ukun, kan sakhot kerteng ya u Emmanuel. Ktien jong utrai. Kasam arpusaw kadkhod iway hadu Henryu. Kakendo baro shitilub kalalong kajong utrai perthei bad ki basyong haka. Ula seng yaka halor ki duryaw. Ula benskem yaka halor ki kaliwlong. Manu ban kiu ya ulum utrai. Manu ban yeng ha kajaka kentang jong u. Tang u bukhud kaperkhat bad kakam. Ubamju mane ya ki Blei thala. Bad ubam jus mai syukor. Une unyo jingkerku na utrai, bad kabay nong na Blei nong penim. Kumne kapateng benriu jong ki bawat yu ki bawat ya kakmat Blei ujakong. Ka gospel kat kum Lukas bukhut kalenong kabaningkong kadkot arpu Henryu hadu lai pupra. Ha ubnai ba Henryu jong ka jingpun ka Elizabeth Blei ulapha ya u Angel Gabriel sha kashnong ha Galilia ka bakarteng Nazareth. Ulara ka khubor sha ka wei ka thei soti ba ya ktien bat wei ubriu u bakarteng u Joseph na ka jaj u daben. Ka kerteng kata ka samla ka lalong ka Maria. Uta u Angel ulawan sha ka bad ulaong. Khublei ka badap da ka jing ai ay utrai udan bat pi. La kerku kerpang yapi na pedeng ki kenthei paro. Kamaria kala khuslai jingmod ya kata ka khubor u Angel, pat kala lingo kamod ayu kata ka jingkublei jong u. U Angel ulaong haka. Ko Maria, wat shepting, na bau Blei ulakmi i yapi. Pin sa pun kun, pat pin sa khao kun, pat pin sa ai kerteng Jisu ya u. Un salong ubakraw, but unkhod u kun jong u bahakli tam. U try u Blei un ai ha u ya ka kets iem u dabet u kpa jong u. Un salongs iem halor ka ying u Jacob shi junam but ka hima jong u kan om kochu. Ka Maria ka laong ha u Angel. Ngalong ka thei soti, kumno ken kani ka la penlong. Uta u Angel u la jabab. Uminsim bukhud un sahiar halor jong pi bat kabor jong ubahakli tam kan saka serngiu yapi. Nakani kadaw ya uta uba ankha na pi unkhod ukun Blei. Hakmi ka kur jong pi ka Elizabeth ya kaba lanyo kabalengki menta kalapun ya ukun shinrang la Henryu bnai. Watla kalatimmen namar omdan ay kabaw Blei umla abande. Kamaria kalapai ktien. Kalong ka shakri utrai ay kan urlong hanga kad kumba pi laong. Mar kumta u Angel u la letno. Ka gospel jong utrai.